Shubor nakaslem jong unong san hima. Hanan kasni kinong ilam karib Hoy Youth Federation sengkmi bat rat nong tung circle kilalit bano ajing irap daki syuki bat kiben nya kawe kaskol kabalas nahi daki patba kabadana kasnong umat tu kasnong kaput harib hoy kabahap harat nong tung bat kabala jutip kum kablok tu lasaki ya kini da kajingdon nang uba Neverson makdo dukat ka sengkmi ka RBYF haringkat ka jingdon uba Shining Shadab General Secretary ka RBYF rat nong tung circle nang ta uba pi makri rang ba snong umat tu lambat kiriyo patba na kate kasnong kajinglet ajing irap da ka RBYF hapo ka St. Joseph English Medium School kalapan kemen ikipat ba hapo kate kasnong namar ka de ka school ka bagidang shushna ha kini ki kanyat snam nakabanta bakin yo man palit school ki kuon ki kti mar ki bala shusen yang da ka pisa ka ba shispa san photing ka na ki kimi ki pa jong wei khna khanang bakin yo ban si ka tulop jong ki bahikai yak ki khna ka te ka school ka RBYF kala airu ka jingkular bakin ya le ban thawi ki la jing irap ya ka te ka school khana ba kanong ka jingman toy ki hepred ba ki brio ha ka te ka snong no masim ha ka ba itu bagi don life pungut ai ka enrollment jong ki kena school te nila persang benda syong bat usaining bari bu secretary jong ka right nungtung RBYF jongi ila syong perkat na benta life pungut ki kena school ka ben don kam ka noteli tinggal entat ban syong lai langut ka wei ka ben pujur long along life pungut te hang tangi la ya pasna ka ben jadi pasna ka ben jing sang la de banwan ra ni tayo bladem namar bagi don ki program te ngimla banwan ra tinggal lawan ra mentasngi kumne kumba pila yoi te baan nang tanga so ban ai kublai ya lengba ka jing yalam nanti jong presiden bareng ba jongi ba bipul thank you ya ka ba nagapor syakapor i bitin lenti yangi isneng ikraw ba ngidon ka mensim ban syakri la kalong hainoy no bentaro ngidon kam ya ka mensim ban syakri la kalong mengin syakri daga met ngskri daga bor daga jmut superkat kata diga thong jong ka RBYF mo ngi wanang ne leng ba ka jing penbet jong ka right nungtung RBYF ngkat dari badu ro bangyon ai ne ga ben ngi klemon na kano ka benta ngi tu ibi ngi klemon na mentaw election MLA ne MDC ngi klemon na menta kata ringiwan kerpang na benta ka ni ka school ka St. Joseph English Medium School hagabala seng ikaw snem arajar arpaway mo menta kamot kadang yai kumba arsnem ai te ngi iba ka school ka snong ka imlang salang ka don kam ya ka jingsai banweng banrat dingkong ya ka jinglong duk ya ka jinglong bit ka ditang ka school lada ka school ka sedang ban kilung menta ka ni ka school jeng pi kadang di sembai ibla spe te ka badon kam menta ka long ba pihak man sumar ha ya ini sembai ibdang spe ibdang lung lese yawan no gimrat yawan no gasngi kal air kipen kolon no itu isembai ibdang spe kalong jingdunong ga bakraw kabumut kai ka mangmut ban ken kalong pi kum ginong ilam snong baro kilong kumi kilong kpa gibron hapo jongane ka umat tu mo pihak don ka jing ya ba kri lang nam ta ka ni ka school nomor gine gi khun gi ti jung pi gi don gi la ya pule lada ka school ka don snong ka ya rap ya ka jinglut ya pi gi kumi kpa haja ka ba pin klat artli kiu set mo kum omangi artli kiu ban set jing set we bi patch molas nai bat pi bi don jene kamut ka jinglut ka nang khambun plus nang ta gine gi dang ren ka kumi ka up school sha boy rombong sha molas nai te ka ying la khang jene te sa so kupa marwe te kata ka jinglut kala along double te ngis ngoban aku player ba snon bai don gane jingtu ga plan ga bukum gane haga ba inseng ne ga school kumne kumba kalong iwi iwi jaka ka sensang ban kong kimlong tang kumne ro kiker da ki plang da ki kata ga de ga jing jong ke jing sang school plus nang ta i bag sarkar ka sim sting ba be bat ki school jing pule kinong hikai kim juyo tulop here nagalyang jungi ga RBYF ngiyale kat bala kumno ban syakri lang ban ya konton lam ya ki jing jenjar jong ki school kat bala la ibor bat imet i bangi don nang tangi don nang ne ki rurang ba ki bewan lang ki ilai khamat tengi kermen manang ne syakmat kane di gesin baning kong mo ba bangiwan ban yu kejat ni ka school wala ka di gesin ga baang iwan menaga tu iwan daga way pat ka kam mentang iwan kerpang ini ka school nyo i kumne kumbagalong i kermen ba kane di gejing sedang habadon gejing sedang ga di don gejing kut nenam la kalong kanu benta habadon gejing sedang ga don gejing kut habadon gemit ga don ga sedam
Tingi kermen bagani ka school ka bang iwan sedang ban ayah ka ben. Lada ublay unang kerku yengi kamu inang la susu ban le ka ay budun kam kalong pipim penbulam jing duai nam ta jungi bang inang la ban ya kani galenti nak benta ban nang ijingai susu ya ka jing don kam jong ka dong bat ka than. Kamu mun ka ay gamang kwa ban ong kalong. Mentang ila on ra ka ben le se la sai le sngi kumno mo. Iba inang ban keren yang inang ban kro yang iwan ben ko iki benta katang i jing start jung iba tenang kaliang jung ngilong ibla kloy ban yarap yak e bang ila ban le ngimdai ki MLA ngimdai ki MDC iba kular mental akut ngi kai bang kular ngi pendap bat ngim ju kular ke bahe namar u kulai hite ban kit ya uba u hati ukit unum la ngi kular ke bang ngi la ban kit kata ga de ke jing kular na kaliang jung ngim ju kular badik ay bang kular ni pendap tingi kermen bagani ka school kanang ya nakasnem siya kasnem kina ginang bon bat suki para don galenti ngin approach sa office support education department bagi le kamha nam tagi jingarap ngin don rengkat bat iba ya ay ka bangi ya tenduk lang sa office niya ka galenti habangi pet jangani ka dong ka than jungi habangi sngew ya ta jing ut jing nam jong kini ki prodo prasnam ki jongi hangne ba kadon kawai ke school hangne hapo snong hendrei ka ka ba pelong pat ingi bangin perkhat ban yarap nam ta ni ke school adin bangi sngew banagaliang ju pi ong ba ka shamjing yagi khun ki kti jungi bakin lei hakata ke school namar ki kai da ka kti nepali namar tat adu menta kamdon kata ke school ke ba hikai da ktin khasi ke bala seng da ki khasi te hadin bangila ekli pertheu la isongkai bat rumba snong bat katok nangut kirang reurong ba bat kilong kumi hak tu kusni bat ki khun samla ngila sngew don kata ke jing sngew ha jong ko mensim ban ong to banyarap shibun ngimla handrei ka igi jing don kam jung phi hak tu kusni kli pi ong ngim pat don tangka ben ban shong ki kna school tena kata ka hak ta ka mit hak ta ka jan mit kumta hi nagaliang iba nebar ila kular ban ong ban pensna de kini ki ben te tat adu ni sngi ngilala ban penyo ini ki ben ngai scam ba lengba kini ki ben ke bangi ai menta kin sami kita ki klor kari ki ban mi na ne ka dong ka than ki ban yalam lenti nam ta ne ka dong ka than jingi ka badang sa din la dangi phai sha ki weipat ki benta mo dangi lei sekiti ki jaka ki balak biang kum shamolos nai hoi tu ki school ki la biang ki la bet ki la don ki school private kini kitai mo hendrei ka basusi pat nagaliang sarkar jungi hakum kini ki jaka ki ba yak haja na ka por kam ju don por ban pet kerpang namta ka school ka jungi PE hagini ki sngi ki por ki ba light no ki no hikai jungi hadu kan no ki shastum ki hap ban mi ban yakhi na banta ban yo ya ta ka hok la jong te ka no lele syak ne ka dong ka than ki jungi ka badang sa kumne shaklau shakam dong ka chrot hagajing shal da ki dei kita ki nong yalam ki ba pei ki ba yo i jingai ngai scam ba kane ka dong ka than jungi kanom long shu kumne ka school jungi kanom long shu kumtai no kala dei ban yo da ki school building dan ngai scam ba lengba ka jingi trelang rengkat naka por bet pi ngin persyang ban ya keren ngin persyang ban buat kilat kilenti kumban hak sngi ka bang iwan nangkong hangne om bangin wan pa wan pon ye pi nang ta kono hendrei ngi wan kum kita khot jong ka seng balang abang yu sngew ye ta jing ut jing nam jing pi ngimla sha ban chu ngap ban chu kut ban chu ino ye ta jing sngew ku jong pi hangne hi hendrei mariami nang tu ngila persyang ban thau de kilat kilenti kumno bangin yarap nak ban ta ka school ka jong pi tingi scam ese ka ne kam dei ka sin ka khaddu bangin la ban yarap hagan ka school ka jong pi ikermen scam lengba ka jing duai ka jinge trelang ka jong pi na ka por yin sala ban wanra shibun ki e na ban ta ka jing man toy jong ka ne school khnang ba ka jing man toy hi kalong ya ki khun ki kiti ki jong pi ya ki pateng ki jong pi nge scam ba ka ne school ka jong pi kanum sa tang haduk la suon kat badang mi isnem na kermen scam lengba ki nong hikai ba i ki bala shu u yarap klem ka jing siu mo
kumba pilih tu ngai skem ba hadin ke sengi lengba kane kalat pathai kubor ke ba menta kinyo i kita kinomi khmat jingi bakin pei kerpang ya kade ka school ka jungi ya kane kidong ka than jingi ban kebala sa kun swet daki post nam menta ban haduk sangut ikon mo ban pha mi ying dang arsenam lesnam kalong ai besem jing te nadu bangi laya seng ya kane ka school mo Saint Joseph English Medium School. Tanong ngadap daga jing sungu lengba ka jing tris tong lam lang jeng pi kilong kimi lupa bagi kun jungi mentah ngayo i ba kimdai su komba hagini gi kendiat senam ki boladap Jakarta ba ki habban sedang ya school hadu dagi thau senam mentah pat dadu bangi seng ya kene ka Saint Joseph English Medium School ikun jungi ngalai i bakin dang kampiu susu kendiat tengah kermen lengba ke jing pasiau lang lunglei ya pi kilong kimi lupa ba ngin nangle susu na benta kino ki kampro par po jong kene kadong tanjungi wi bay dan lang bay wan tapi ba nengkong de bawan mana surok bayi di ba kunsai na mata na ka dengan ai kuble ka tong dai ni ba sini ba i tikam kalapoi kemudian di sini kerja kuble cibun dari jeng lek bahang pun ai kuble na mata jong kiru itu bawan ya sedang pat kunjuk dari bakai bawan kapor bay don lang te kuble cibun itu bawan seran yang ki